Gino Hinkai SSA, Hapo Shakri Jong Meghalaya SSA School Association, Central Body Kabade Kaway Nakasinjok Jong Gino Hinkai, Hapo Jala Hakakat Kandai Terek Unailar, Hajar Arpsa, Kalawan Man Penshai Hakabede, Bat Kajingsha Set Tulop Jong Upanai Naitung Hajar Arpsa, Upresent Ka Association Uba Aristotle Si Rambai, Ula Pentep Ba Hakan Terek Unailar, Kilalet Ban Yakando Yau State Project Director, Bat Banbu, Daka Jingtho Bandawa Palat Yakatulop Jong Ubanai Naitung, Henry Kasinjok Kalayo Jingtep, Baka Jingslam Ban Palat Yakani Katulop, Kadei Nakadaw Bayaki Kinong Tre SSA. Ula Ongru, Baka Sorkar Jala, Kaladap Mang Bansil, Yakatulop Jong Kinoikai SSA, Henry Katulop Kalapan Slam, Nakadaw Papelong Jingaki Kinong Tre SSA. Ule thu bahak kat sau tereng State Project Director ula kular ban shimkya ban yo palat no ya katula badangsa jong kinoikai SSA hakaba hapo kini kita yo kinsayo ban palat no ya katula watla kajingeki kinong tre SSA kadangya shakamat lada ka sarkar kamla ban palat ya katula hapo kani katayo na kaliang kinohikai kinsashim dakiway pat gisenjam. Mendakasngi nagaliang jongi ka Meghalaya SSA School Association Central Body. Kabade kaway na kaseng jong kinohikai SSA po jela Meghalaya. Niwan hang ni ban pensyai ya katu kene ki benta kiba nagaliang jongi ngilayo i bah kini ki kendiat sngi kilami haki lat pathai kubor bat kumjuru haki social media halor ka jing syakset dan ni ka jing syabat katulop jongi kinohikai SSA namenta jong benai Julai harjar apusau akumba pilih tibhi ba nakalian jongi ka Meghalaya SSA School Association Central Body haka Hendrik jong benai August harjar apusau ngilalay ikindo yo State Project Director isar Swapnil Tembe agabangila somitro da kajingtho kabangila dawa na kalian jongi ba dayban pelai no marmar ya kani katulop jongi kinohikai SSA nagbenta kajong benai Julai hakjing kendo jongi ba State Project Director hakadrut jong benai August araja pusau ngilayo ya kajingtip na baka jingslam ban pelai ya kani katulop jongi kinohikai SSA jong pena Julai arja pusau kadai na kadaw ba kini non teaching staff kidon kajingi ki but puli thoro yangi ba kumba kalong nakaliang jong ka state government kala dep ban sanction ya kapisa na benta ban siu ya katulop jong pena Julai na do ka atusan trik jong pena Julai arja apusau but kalong kai kebala penlengo yangi association habang yo jingtip baya katulop jongi la delay kani la withhold tang na idaw ba kadon kajingi ki jong kini kinon sing staff hoy ni na kaliang jong association ngimdon ai ban kentho ya kajingi ki jong kinon teaching staff mar kidon ka hok ban yaki katkum ka provision jong ka constitution jong kari India katkum ka article 19 1A bat 19 1B. Henry, kaba pendiaw yang ikalong nakajingi ki jongki kila pendopat ya kahok jongi kinohikai SSA banyo ya ketulop jongi nakbenta jong benai Julai. Kalong kae kaba kila violates ya ka provision jong ka constitution katkum ka article 21 but article Laispa A jong constitution jong dari India bala krensha yang to ba kino ki nong sing jongkari India kimla ban pendo ya kahok jongki weipat don ban persngau hang ni kalong ba ni na kalian jongi ngidawa ba na kalian jong ka sarkar kadai ban wat kilat kilenti ban pelai no marmar ya kene katulop kejongi na menta jong benai Julai dengan sukmen ban ya tho shabaro kinohikai SSA hapo jela Meghalaya ba haka khatsau turik
jong mentau benai nakaliang jong state project director isar swapmel tembe ila pentip syaka association ba nakaliang jong ka office jong i ila shim ya ka sinjam ban pen simpat ban perkre pada kawai ka lenti nakamenta ban pelai ya kami ketulop jong i kno hikai SSA jong benai Julai arajar arhosau nata shushu nakaliang jong state project director ila pentip syengi ka association aka country trik jong mentau benai ila ong ba nakaliang jong ka office jong i ila penkre bala kumno gno hapo jong mentau tayo ila la ban pelai ya kani katulok jong i kino hikai SSA nakabenta jong benai Julai arajar arhosau wan ada ka jingi ki jong itu ki non teaching staff kadang yai tingi dawa jong ki kata 80% and so on and so forth ngina kaliang jong i ngim tanai ban comments halor jong kane kata kasyong haki katpun baju sutu juki di hakabai dai pat bat ngi kno hikai SSA ngakwa ban pentip UP banakaliang jongi kami Meghalaya SSA School Association hakabai dai bat kami kajingdawa ban kindi tulob ngi kno hikai SSA na do utus nem hajar po Julai hajar po bangi pelong ya kajing ki ante additional secretariat ngila ya nanti ya kene kam ngiklam syong klikti ngila boden ya kene kam hado mentang gidang boden ya kini kakam ngan brief kendiat kumba pilitip ba ya ka SSA la sedang Meghalaya house nem hakis nem arhajar wei arjar ar badda ka jingwan jong ka RTA house nem arhajar kendai ya ka SSA la align bad ka RTA house September arhajar shipho di hadian ka jing align ya ka SSA bad ka RTA house nem arhajar shipho baro kini ki norms jong ka RTA bad ki norms jong ka SSA kilawan lang hajo dengan batai spesifik hakabai dai bat kane ka teachers salary ka RTA katkum ka section katkum ka subsection 3 jong ka section 23 jong ka RTA 2009 ka krenshai ba katulop jong kinong hikai mo kiba hikai hapo jong kane ka ak kidai banlong at par with regular teachers nolon nang ta hadin ka jingmi jong kane ka RTA nakaliang jong ka state government nakaliang jong ka sarkar Meghalaya katkum ka jingpen kubor jong ka subsection 1 jong ka section life opera bat kum juro ka section ka baar jong ka clause L jong ka section life opera jong ka RTA 2009 nakaliang jong ka state government ka sarkar Meghalaya kana frame ya ka state RTE rules kabala dip kerteng kum ka Meghalaya right of children to free and compulsory education rules 2011 yakabala publish ru haka government gazette haka shitrik Julai arhajar khadwei but la notified ka education department haka shitrik August arhajar khadwei te katkum ka sub rule 1 but sub rule 3 jongka rule 18 jongka state RTE rules 2011 hangne ka krenshai ba hangne ba ka salary jong ki nong hikai ki ba hikai hapo jong kane ka RTA ka dai banlong at par with regular teachers takai ka ba ngamut banong banakali jong ka Meghalaya SSA School Association Central Body gidawa na ka sarkar baya katulok jongi dai ban penkiu da ka ba base da ka bat ka basic pay plus dearness allowances katkum ka revised pay structure jong ka Meghalaya Service Revision of Pay Rule 2018 katkum ka revised pay structure jong ka Meghalaya Service Revision of Pay Rule 2018 ngan supan kan ma pihau arjar kan riu hagapor ba ka state government ka penkiu tulop yengi kino hikai SSA ka formula lani ka pay structure ka baki apply kalong kumno hakitu kisnem ngiyo hakitu kisnem nakaliang jong ka state government ka penkiu tulop yengi kino hikai SSA ya kilowa primary ka penkiu kat khandai hajar saw phosau tengka ka calculation ka baki le kalong ki ayangi ya ka initial basic pay ka bahag to ka por hakilowa primary ka dai khandai hajar arspa but ka DA ki ay shispa hanyo percent da calculate ye kini ar katulop hakato kapor ka government ka enhance singi na ka khandai hajar arspa syaka khandai hajar
sawo tengah nabentaki lower primary teachers. But nabentaki upper primary teachers ka state government ka enhance ya ketulop jongi naka khandai hajar khandai spa saka arpo hajar saus spa khandai pulai. Hang nero ka calculation ka de ka jo ki ayangi ya ka initial basic pay jong tu snem kepada khandai hajar khandai spa plus bat ka DA shispa hanya persen kapoi kani ketulop ka calculation kami arpo hajar saus spa khandai pulai nabentaki upper primary. Bat ka bangi dawa mentah Perkembangan dawa menta nak sorkar kalongba kin pentrikam yakani kaju ke formula. Kumba pietip himenta ka basic pay kaba kidro kini ki lower primary government teachers kalong arpu 1,000 hanyospa. Ka basic pay kaba kidro menta arpu 1,000 hanyospa. Plus bat ka DA. Yakani ngi ha government kaban ayangi kanu person kan ayangi kinoi ka SSA ka DA. Namentaki upper primary pat ka kabangi na kini jong ka association ngi dawa kalong ba ka sorkar kan ayangi ya ka basic pay ka ba kini ki nong hikai upper primary ki ba hikai hagi government school ki draw menta ka balong live 2,000 laispa plus bat ka DA ka bangi ha ka jing start jong ka government ka ba kan calculate kanu persen kan aya ka DA namenta ka jongi halor jong kani dah ka Henry Utrik jong upnai April atau jong upnai August jong mentau snem ila yola bani kindo ye deputy chief minister sa Preston Tensong akbana kaliang jong iro ila ai ya ka assuran yangi ba intik up ya kane kamata bar education minister bar kumjuro baru chief minister amtang